Kublai shiboni phi barok ki parlok ki bijupen igni ki channel na kapor shikapor. Hakan ika video ngidan banwan ra IP ya kini ki kam ki balai. Apo jong ka district school education officer nong rimau laj umkra East Khasi Hill district Shillong. Ki bukwa aban apply nga kerpat IP bendepen igni ka video na duk bestang duk bandukut kenang bapintip ka ika post ka balai kerdan pule beran kam bat kam tam kebai day bat kumno kerkom ban apply. Ka office jong ka district school education officer East Khasi Hill district Shillong ka khwat sha kani ka walk in interview haka contractual basis na ka benta kani ka post harum hapo jong ka office jong ka district school education officer nong remau lai ingkra East Khasi Hill district Shillong hai kini kita reng harum ka kerteng jong ka post ka balai kiri assistant lecturer haka history ka place of posting kan long Sora Government Secondary School Sora number of post tangkwai kerdan pule budan kam pireben pendap ya ka MA ha ka history ringkat bat ka biat salary sau pau hajar ha ka shibanai ka tarik jong ka interview ka dei ha ka arpnyo agos arajar arpndreu ka por ka long shipo buje step te kanam dan ka exam ka dei by direct walk in interview ki interested candidate but ki eligible candidate phila ban appear ya kane ka walk in interview but pide ban wanra ya ki document ki jong phi ringkat but ki xerox ki original nang ta ki ID proof ki jong phi ha ka te ka si jong ka interview kanang bakin so ban pen na ne ban le ya ka verification ka ba ar ka dei ka age limit ka dei hadu live news nam na ka banta ki SC/ST candidate but ka registration nang benta ki candidate kan sedang nadu ka prasau pesan AM hadu ka kendai sedang AM nang ta kanam dan ka TADA nang benta ki candidate ki ban attend sya kan ka walk in interview tegi buku benda cikane ka walk in interview ka tarik ka dai arpnyau agas arajar arpndreu pim dan kamban apply handrai pidai ban rai ki dokumen ki jong pi baro ki xerox copy bat ki original hakate ka singi jong ka interview te hakane ke video ngidan ban wanra IP tang kini ki jing pentip ladap hidan ki jing kali pila ban komen po comment section jong kane ke video ku blai shibon